ha kapor kumbahin yo waji janmir galadon gajin kajia hapadang ki kato ka ningut ki bala shangshet bah uwai ubri ubapandan kam da kawai ga kali private rangle ula sha bam sha hakikato ka ningut ki briu ki bala pandan kam da kawai ga kali local taxi hado ba ula Mynsaw jor Mario yo ajing tip badan ko huri hura hajan ka office DTO Jowai Moverman ki bor chunang bar ki pulit jong ke Jowai police station ki lawan poi hagani ke chaka bantam ya gani ke jing khajia kini ki beri bopan mi ya gani ke huri hura Mario yo i bawan ki bor chunang bat ki pulit ki lapet karat shakatain sumer bat kat ba ki bor chunang bat ki pulit kidang dan hagatai ke jaka jong ki pait ba ban ya rap ya kitai ki bala Mynsaw gendet kawai ke kali shimat ke santro orang saw ke balapan hair skat baha kalawan tynrah ya uwai upulit bat ya ki pait ba badan lang hangta uni upulit ula Mynsaw jor na ki bynta jong ke khlieh balapan kid ya Jowai civil hospital yalang kanang ban yo ya ke jing sumar kila don ru kato ka ningut ki pait ba ki bala Mynsaw ha kan ni ke jing sha tynrah kali hado papan mi ya kan ni ke kubor 4 tip tekana nak ai ke daw ba mi kan ni ke jing ya sha ya dan